Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïa baroh. Pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka sngi kaba kyrpang, ka Jubili jong kiba pang. Ma ngi dei kiba pang baroh, ka Jubili jong ngi. Ha kaba lyngdoh sa tyrwa ïa ngi iwei pa iwei da ka Mass Bakhuid sha U Blei. Ba ma ngi baroh ngin ïoh ka jingaiei ka jong U Blei, ka jingmap ei ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba kyrpang ba la buh da ka balang. Ka ai ba ma ngi iwei pa iwei shim bynta da ka jingshit hem, da ka jingaimut ïa U Blei, ba pynban ka jingshitom jingpang, kine ki dei ki jingkyrkhu jong U Blei. Ka jingshitom jingpang kam dei ka jingisih jong U Blei ïa ngi, ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ngi. Ba ngin kham jan sha u, ba ngin kham ïeit ïa u, bad ba ngin lah ban leh kaba bha, ban leh tiar kaba sniew, ban poi sha bneng, da ba leh kumta. Te pdiang sngewbha ïa baroh kyrpang lyngdoh jong ngi, ba sa tyrwa ïa ka Mass Bakhuid kane ka sngi. Na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba ïing ha sem jong ngi ruh ka shitom ba pang, bym lah ban wan hangne. Sa tyrwa lang ïa ki baroh sha U Blei ha kane ka sngi Jubili jong kiba pang baroh. Te da kaba ngin shim bynta lang ha ka Mass Bakhuid, ki nongïalam jingrwai, ïalam ngi ka jingrwai sdang jong ka Mass Bakhuid. Rwai 337. 337. Ka sngi kaba ngi duwai ïa kiba pang kiba shitom. Ha une u snem Jubili, mynta ka sngi, ka dei ka sngi U Trai, ba u ïohsngew Jubilee la buh u snem, ka jingduwai ïa kiba pang kiba shitom. Te ha kane ka step ngi ainguh ïa U Blei, ba U Blei u la sumar sukher ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka taïew baroh shi taïew, bad mynta ka sngi u khot u wer ïa ngi ban wan sha kane ka ïing mane, ban ïoh ïa ka jingduwai, ka jingkyrpad, ban ïoh jingkoit jingkhiah. Te ha kane ka step, ai khublei ïa ka rangbah, ai khublei ïa ba buh ka katekis ka jong u don ka election ma bisu, ai khublei ïa ki sister kiba don hangne, ai khublei ïa kine ki nongduwai kiban la wan kyrpang na sor, ki para bangeit kiba la ïa wan lang ban ïarap ngi ha kane ka sngi, ïa ai ka jingkhublei ba kyrpang kiba la wan na sor. Ai ka jingkhublei ïa kine kiba la ïalam ki jingduwai, ki jingduwai naduh ka Buchas, Babu Gilbert, kine ki longkmie. Ai khublei ïa phi ki rangbah balang, ki longkpa, ki longkmie, kiba la ïa wan ha kane ka step, na ka bynta kane ka sngi. Ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba la wan ha kane ka step, kane ka sngi kaba kyrpang, ka jingduwai ba phin ïoh jingkoit jingkhiah. Te ha kane ka por, nga pynsngew pynsngap ïa phi ïa kine ki hynmen ki para kiba la phah tyrwa mass kyrpang ha kane ka step ban ïoh jingkoit jingkhiah. Ai. Sartelius kiba la pule ban pynsngew sha U Blei Nongbuh Nongthaw ïa ki jingthmu jong ngi iwei pa iwei, khamtam ïa ki jingpang jingshitom jong ngi baroh. Da sngew dei hok shisha hi kata ka Jubilee jong kiba pang mynta ka sngi, namar ba la tyrwa lut ïa ki jingpang sha U Blei, lyngba u Lyngdoh Nongsharai jong ngi, uba la pule lut ïa ki jingthmu jong ngi iwei pa iwei ha kane ka step. Te nga tharai dei tang ha ka Balang Katholik hi ba don ka Jubilee jong kiba pang ruh. Iwei iwei te tang Jubilee ba khraw ha ki liang bapher bapher. Te hynrei ka Balang Katholik pat Jubilee jong ki nongpang ruh. Te dei ban sngew kumut kumat, dei ban sngew sarong ba ngi ruh ngi ïoh ka Jubilee. Peit hangne baroh baroh ïa poi lut pynban. Lada mut tang na lei na parish pynban, na Mawkyrwat ruh ki ïa don hangne, na sor ruh ki ïa don hangne, na Klek Sawdong ki ïa don hangne. Te ka dei ka sngi burom shisha jong ngi baroh pat kiba ïa pang. Kiba ïa pang te ym dei tang na sor, ym dei tang nongkyndong, ïa don lut ki kylleng kylleng mo. Te ngi baroh pat dei ban sngew khraw. Sngew khraw ba ka Balang ka buh ïa kane ka Jubilee. Bad da sngew khraw ruh ha lade ban ong mynta ka sngi te nga tyrwa kyrpang kyrpang special sha U Blei. Kumba i Phadar la tyrwa na ka bynta jong phi, te phi ruh phi ong nga tyrwa sha U Blei ha ka rukom kaba kyrpang. Te kane ka step kum ka dak ka jingkmen shuwa ban sdang ka Mass bakhuid, ngin ïa ong lang ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïa U Trai. To mynta ngin pynkyntang noh ïa U Jisu ki jai da ka Trinity bakhuid. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko Khun Mynsiem Badiei, ngin shim na ka sla kaba khatlai, ngin pan map na U Blei ba ïoh ki jingpang jong ngi ki dei kiba ngi leh pop ha ka jingim jong ngi. Ngin pan map kein na u ïa kita ki jingleh palat. Ïoh lehse teng teng ngi ïoh pang namar ba ngi dih kiad palat, teng teng namar ba ngi kbum dumasla palat, teng teng ba ngi bam khoini palat, teng teng ba ngi bam dohkhleiñ palat, teng teng ba ngi bam ïa ki jingbam kiba u doktor u ong nai bam. Lehse ka jingpang jong ngi ka wan namar ba ma ngi ngi ïaid ha ka lynti kaba ym dei jong ka jingim jong ngi. Lada ka long kumta, ko Khun ba ïeit, phai sha U Blei jar jar ha kane ka por. Pan map na u ïa ki lait ki let ki kam ki duna jong phi baroh. Namar lehse ngi la leh suk palat. Ngim ïaid kjat shuh, ngim trei, ngim ktah shuh, ngi shu ïashong kali, shu ïashong ophis. Bad ka khlem trei, bad ka bam bang, bad ka bam khleiñ, bam thiang te kumta ngi la ïoh bun ki jingpang. Ngi phai sha U Blei ban pan map ïa kine ki jingleh la jong. Ngi shu peit miet, ngim lah shuh ban khie step ban ïoh exercise. Ngi la shu ïa at tang ki kpoh, ngi la shu ïa at tang ki ksah. Bad ngim don exercise shuh. Ngi la long kiba jai tuh jai pdeh wat ki khynnah skul jong ngi ruh. Ka jaka ban thiah dang shai, khie dang step, ba met kan khiah trat bad kam ruh kin dep. Ngi pat ngi la pynkheiñ lut ïa kita ki aiñ Blei ki aiñ briew. Te kumno kein ngim ïoh pang. Te bun ki jingpang ki wan namar ba ma ngi ngi la kwah myntoi ïa lade, kwah ban pynhun tang ïa lade. Ngi pan map na U Blei jar jar ha kane ka step. Ngi pan map na U Blei namar da ngi ri sniang ruh ngi la shu ai da ki pik gro, da ki pik fih. Ngi ri syiar ruh ngi la shu ri syiar pham, ki la shu ai tang ki dawai suda. Ngi thung jur thung jep ruh ngi la ai tang ki dawai suda. Puk puk. Wat ïa u biskot ba ngim ju ai dawai ruh, mynta tang ban lah ban die 50 60 shi kilo. Haba mih nyngkong ïa ai da ka dawai, ngim kheiñ shuh. La ka long ka jingpynpang ïa kiwei pat. Ki bapli kynrad kiwei ki bym tip ki la thied ïa ki jur jong ngi, thied ïa ki doh sniang, thied ïa ki doh syiar jong ngi kiba la ai dawai. Ïa ïoh pang lut baroh baroh. Ïa bam ïa ki phan ba la ai dawai puk puk, ki jur ki jep ba la ai dawai. Te kumno ngim ïa ïoh pang, ïa ïoh sa ka cancer, ïa ïoh sa ki jingpang kiba lai ko jait kiba bam pong ïa ka met jong ngi. Ngin pan map kein ko khun mynsiem na U Blei lada ngi don bynta kum kine kiei kiei kiba pynsniew ïa lade bad kiba pynsniew ïa kiwei ruh. Wat ki doh thli ki doh khar ki ïap lut te phi mynta ko. Ha ki lyngkha ki risa ki um wah tuid wah tong jong ngi. Namar ngi ai dawai, pynïap khñiang ïa ki kba jong ngi bad ïap lut sa ki doh um doh pnat baroh kiba don hapoh ki lyngkha jong ngi. Mynshuwa teng teng ïa um ja tira na lyngkha u khuid, i ja myrdoh na lyngkha ki khuid, mynta kim khuid shuh. Namar teng teng phareit dawai la kum dei lang shi kine ruh. Jingpang ki wan ha ki jingim jong ngi namar ngi leh hi. Blei u la buh ban biang na dong sha dong, ban bha ka met, ban bha ka longbriew manbriew, da ki jingbam kiba shngiam, ki jingbam kiba lait na ki dawai pollution kiba pynjot ïa ngi. Hynrei ngi pat ngi leh khnang da lade namar ngi la lot spah. Tang ban ïoh pisa, tang ban ïoh bun, tang ban ïoh kamai la biang. Khlem pyrkhat shuh ïa kiei kiei baroh. To ngin pan map na U Blei jar jar ïa kine baroh. Kine tang kiba heh kein, kiba rit lei lei, te dang bun bah kiba ma ngi pynsngewsih ïa U Blei. Ha ki kam baroh kiba ma ngi ngi trei ngi ktah, la ka long ka ïew ka hat, ka die ka thied, ka jingthew ïa ki jingthew jong ngi ba bun ha jingleh jong ngi kiba ngi pynsngewsih ïa U Blei. Ha kane ka step to dang ïa puson la ki jong ki pop la jong ngi phai sha U Blei. Ba kane ka sngi burom jong ngi kan long shisha ka sngi kaba U Blei un map un isynei. U Blei un sait khuid ïa ngi haba ngi phai sha u da ka dohnud kaba kwah ban kylla kaba mut da shisha. Ngin khmih ïa la ka jong ka mynsiem, ngin pan map jar jar. Te kaba ngin ïa shim noh na ka sla kaba 13. Donbor baroh un isynei ïa ngi ban da la map noh ïa ki pop jong ngi, Un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin ïa pan map shuh shuh na U Trai kaba ngin rwai lang, Ko Trai to isynei. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist Ko Khrist U Trai, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Trai, ko Khrist U Trai, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Phai sha U Blei, kane ka sngi burom jong ngi iwei pa iwei, ka Jubili jong ki bapang. Da kaba ngi rwai lang burom ïa U Blei shajrong. Burom U Blei shajrong, ba la kyndon jingsuk ha ki bynriew baroh, ba don ka mon babha. Ngi ïaid ïaroh ïa me, ngi long ma ngi ma me, ngi ïaid pynban burom, ba ngi sngewnguh ïa me, ba ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimet, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun Lamlar U Blei, ba dei ki pop pyrshah, to khlem ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me ba kut, dei tang ma me U Trai, uwei ba hok mih. Ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïa Blei, ha jingïalam kawei, ba duk mynsiem ba kut, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. Jong ngi ka dei hok ïa ngi ban ïaroh ïa U Blei kyrpang kyrpang. Namar dei tang ma u hi uba isynei ïa ngi kiba pang kiba shitom, ïa ngi kiba shem jynjar, kiba duk kiba thngan, ki rangli ki juki, ki sem shiliang ki kup shiliang, bad kito baroh kiba donkam ïa ka jingisynei bad ka jingïarap ka jong u. Te kane ka por to ngin khaprit noh ïa ki khmat jong ka met jong ngi, bad ngin peit sha U Blei, ngin phai sha U Blei da ki khmat jong ka mynsiem jong ngi. Khlem da peit shuh sha kiwei pat, hynrei tang sha U Blei da ki khmat jong ka mynsiem. Ngin rah ïa ki kti jong ka tylli katba ngin lah ei. Ka sur kaba jan ngin ong lang, na mane ïa me ko Blei ko Kpa. Na mane ïa me ko Blei ko Kpa. Na mane ïa me ko Blei ko Khun. Na mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ai burom ïa me ko Blei ko Kpa. Nga ai burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew nam ïa me ko Blei ko Kpa. ïa U Mynsiem Bakhuid. Jisu, Immanuel, U Blei bad ngi, ha ka Eukharist bakhuid, me dei U Nongïarap jong ngi, me dei U Blei jong ngi, me dei U Kynrad jong ngi, uba khot ïa ngi kiba pang ba shitom. Wan sha nga phi baroh kiba pang bad kiba shitom, bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjahthait ïa phi. Jisu ba ïeit, Jisu ba donbor. Isynei ïa ngi bor. Namar nga don ki jingpang kiba bun. Kiba nga tyrwa sha ka step. Isynei ïa nga. Jisu, Khun David. Isynei ïa nga. Jisu, Khun David. Syrpud syrpa ïa nga. Pynkhiah ïa nga ha ka met bad ka mynsiem. Ha kane ka sngi ba shisha, kan ai bor ïa nga. Kan ai jingkhlaiñ ïa nga. Kan pynsngewtynnat ïa nga ha ka met bad ka mynsiem. Namar nga wan sha me U Blei jong nga. Nga wan sha me U Kynrad jong nga. Nga wan sha me U Syiem jong nga. Uba lah ban ïarap ïa nga ha ka met bad ka mynsiem. Nga shaniah Jisu. Nga kyrmen ha me Jisu. Nga bret tylli ha me Jisu. Ïa ki jingeh jong nga baroh. Ïa ki jingkhuslai jong nga baroh. Ïa ki jingduh jingkyrmen jong nga baroh. Ïa ka ïing ka sem jong nga baroh. Ïa ki khun ki kti jong nga baroh. Jisu, isynei ïa nga. Khamtam ïa ki jingpang kiba don ha ka met jong nga, kiba pynwit ïa nga, kiba pynjynjar ïa nga, kiba pynkhuslai ïa nga, kiba pynduh jingkyrmen ïa nga. Nga shaniah ha me Jisu. Haleluia. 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 Ïa ka kti ba ngi ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Praise, praise, praise the Lord. Praise, praise, praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Isynei ïa nga ko Trai. Isynei ïa nga ko Trai. Ai bor ïa nga ko Trai. Nga shaniah ha me. Nga kyrmen ha me. Nga bret tylli ha me. Haleluia. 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 Sngewsih sha U Trai ïa ki jingpang jong phi, ïa ki jingsngewsih jong phi, ki jingjynjar jong phi baroh ha kane ka por. Nga ai por ïa phi 1 minit, tang 1 minit, khapbrip ki khmat bad tyrwa ïa ki jingdonkam sha U Trai. Ïa duwai. Ko Blei bakhraw, me la ïohi ïa ngi iwei pa iwei ba ngi ïeng ha kjat ka duwan jong me mynta ka sngi Jubili. Ha kaba ngi wanrah sha me ym ïa u synñiang u bynhei bad ïa ki jingtyrwa. Hynrei ngi wanrah sha me ki jingpang jong ngi, ki jingshitom, ki jingjynjar. Naba me la khot ïa ngi, wan sha nga phi kiba shitom bad kiba jynjar ha ka met bad ka mynsiem. To isynei ïa ngi mynta ka step kiba duriap da shisha ïa ka jingïeit Blei bad ka jingïeit bapura jong ka jinglong Kynrad jong me. Ai ba kata kaba ma me men kyrkhu ha ka jingim jong ngi, ngin ïoh mad ïa kata ka jingisynei lyngba ka jingngeit barit jong ngi. Ha kaba men shim bad pynkyntang ïa ngi ba ngin ïoh la ki khun, la ki kti, la ki shyieng krung, la ki shait ka khlaiñ ka koit ka nang, bad ki jingkyrkhu ha la ki khun ki kti bad ki ïing ki sem jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Banyngkong Samuel. Ha kito ki sngi u Saul u la ïeng bad u la leit hiar sha ka ri kynjah Zip. Bad 3000 ngut ki rangkynsai ka Israel ban thwet ïa u Dabid ha ka ri kynjah Zip. Kumta u Dabid bad u Abishai ki la leit mynmiet sha ka kynhun shipai bad u Saul u la ïohthiah lyngngai hangta ha ka jaka dara bad ïa u sum jong u ha ka khyndew hajan ka khlieh jong u. Bad u Abner bad ka kynhun shipai ki la ïohthiah sawdong jong u. Te u Abishai u la ong ha u Dabid, U Blei u la ai ïa u nongshun jong phi ha ka kti jong phi mynta ka sngi. Te namar kata shah ïa nga ba ngan dum ïa u ha ban da trei khyndew tang shisien dum da u sum. Bad ngam donkam ban dum ïa u arsien. Hynrei u Dabid u la ong ha u Abishai, Wat pynïap ïa u namar uei uba lah ban rah ïa la ka kti pyrshah ïa u ba la pynshlei jong U Trai khlem da kitbok. Kumta u Dabid u la shim ïa u sum bad u khih um na jan ka khlieh u Saul bad ki la phet noh. Ym shym don ba ïohi ïa kata ne ba tip ïa kata lane uba kyndit, namar baroh ki la ïohthiah, naba ka jingïohthiah kaba khraw na U Trai ka la ban ïa ki. Nangta u Dabid u la leit sha shiliang bad u la ïeng sha jngai halor uwei u lum. Ka jingjngai hapdeng jong ki ka la pajih shibun. Te u Dabid u la ong, Une hangne u sum ko syiem, phah ïa uwei na ki samla ban wan shim ïa u. U Trai u la ai bainong ïa u briew baroh na ka bynta ka jingleh hok jong u bad ka jingkohnguh jong u. Namar U Trai u la ai ïa phi ha ka kti jong u nga mynta ka sngi. Hynrei ngan ym sei ïa la ka kti pyrshah ïa u ba la pynshlei jong U Trai. Ka ktien jong U Trai. Wei ar. Wan kyrkhu Trai, ai U Mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai. To sngewbha wan klet sha U Mynsiem jong nga. Jingbha U Trai. U map ki pop jong pha, jingpang baroh u ju pynkoit pynkhlaiñ. Na ka jingïap ïa pha, u pynlait im. Wan kyrkhu Trai, ai U Mynsiem jong nga. To sngewbha wan klet sha U Mynsiem jong nga. Jingbha U Trai. Ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, wat da briew banyngkong u la kylla long ka mynsiem kaba im. U Adam ba khatduh pat u la kylla long ka mynsiem kaba ai jingim. Pynban kam dei ba kynja mynsiem kaba wan nyngkong, hynrei kaba kynja doh, bad nangta sa kaba kynja mynsiem. U briew banyngkong u la long na ka khyndew, bad u la thaw na ka dewmet. U briew uba ar pat u long na ka bneng. Kumba u briew uba na ka dewmet u la long, kumta ruh ki long kito kiba na dewmet. Bad kumba u briew uba na bneng u long, kumta ruh ki long kito kiba na bneng. Te kumba ngi la khong ïa ka dur jong u briew uba na ka dewmet, ngin sa khong ruh ïa ka dur jong u briew uba na bneng. Ka ktien jong U Trai. Ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, u ong U Trai, ba phin ïa ïeit markylliang kumba nga la ïeit ïa phi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ma me ko Trai. Ha kata ka por, u Jisu u la ong ha la ki synran, nga ong ha phi kiba ïasngap, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, to leh bha ïa kito kiba isih ïa phi, to kyrkhu ïa kito kiba tim ïa phi, bad to duwai na ka bynta kito kiba leh tohmet ïa phi. Ha uta uba thap ïa phi na kawei ka ngap, to pynshah ha u sa kawei. Bad ïa uta uba knieh ïa ka jaiñkup jong phi, wat khang ba yn shim ïa ka sopti poh jong phi ruh. To ai ha uno uno uba pan ei ei na phi, bad na uta uba shim ïa ki mar ki mata jong phi, wat pan biang ïa ki. Bad kumba phi kwah ba ki briew kin leh ïa phi, to leh kumjuh ïa ki. Lada phi ïeit tang ïa kito kiba ïeit ïa phi, balei phi dei ban ïoh ka jingkyrkhu? Namar wat ki nongpop ki ïeit ïa kito kiba ïeit ïa ki. Bad lada phi leh bha ïa kito kiba leh bha ïa phi, balei phi dei ban ïoh ka jingkyrkhu? Namar wat ki nongpop ki leh kumjuh. Bad lada phi ai kylliang ha kito na kiba phi kyrmen ban ïoh biang, balei phi dei ban ïoh jingkyrkhu? Wat ki nongpop ki ïa ai kylliang para nongpop ba kin ïoh biang kajuh. Hynrei to ïeit ïa ki nongshun jong phi, bad to leh bha ïa ki. To ai kylliang, bad wat khmih lynti ban ïoh biang ïa ka bainong jong phi, bad ka bainong jong phi kan long kaba khraw, bad phin sa long ki khun Uba Halor Tam eh. Naba u long uba bha ïa ki bym sngewnguh bad ïa kiba sniew. Te kumta to long kiba isynei, kumba U Kpa jong phi u long uba isynei. Wat bishar bad yn ym bishar ïa phi ruh. Wat pynrem bad yn ym pynrem ïa phi. To map bad yn sa map ïa phi. Bad to ai, yn sa ai ïa phi da ka jingthew kaba pura, kaba la thynnian, kaba la ker-ih bha bad kaba shlei. Yn sa ai hapdeng jong phi, naba ka jingthew kaba phi ai kan long ka jingthew kaba ma phi phin ïoh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Lad ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei bad ïa lade ruh. Namar ba bun na ngi hi nga tharai ym don re kiba lait na ki jingpang. La ka long ha ka jingpang ha ka liang ka met ka mynsiem, baroh baroh ngi don hi la lai jong ki jingpang. Kumba long mynta, la nga sngap ïa lade nga ong te nga pang te ryndang, ba ni shi pang te ryndang, pang ryndang jong nga. Te nangta pat de nga ong ni dei tang ryndang. Ine i kjat ruh i pang, te balei ine i kjat i pang, pang ba ïaid ruh. Te mynne mynmiet pat nga thiah, nga khie shiteng miet, ani kata khlieh. Nga khie nga shim noh iwei i dawai nga dih. Te phi dei Jubilee jong nga. Ïa nga te ka la ïahap ha ni Jubilee mynta ka sngi, nong nga pang. Ryndang ruh pang, khlieh ruh pang, kjat ruh pang. Te tip dei tang ba nga ne ba hap rah kti mynta ka sngi ne don ne tip kiwei pat. Ha, to ïarah ïarah ngan peit don trai ba pang. Ba don khyndiat ngeng khyndiat nangtai ka to rah ba ngan peit. Pynkhih ruh kein. Hei, man ïa bun ïa phi to. Te ïa bun kumne te hap ïa thap kti phi ta. To, happy Jubilee. Happy Jubilee ïa baroh pat to. Te Jubilee ka mut 25 snem, 50 snem, nangta 60 snem, 75 snem, 100 snem, kumta ter ter. Nangta 1000 snem, 2000 snem, mynta pat 2025 snem. Ka jingwan jong U Jisu sha kane ka pyrthei. Bad ka jingwan jong U Jisu pyrthei, u wanrah ïa ka Jubilee jingkmen na ka bynta jong iwei pa iwei. Bad ka pyrthei pat baroh kawei ruh ka bud ïa kine ki Jubilee. Ym dei tang hapoh ka Balang Katholik ba ngi don ki Jubilee. Mynta ki briew wat ïa ki ophis ruh ki buh Jubilee da la dap 25 snem. Lane ka skul ruh ki buh Jubilee da la dap 25 snem. Wat ki kompani bapher bapher ki buh ïa ka Jubilee. Nga ïohi mynta hangtei hapoh Laimer, ka don to ka ïing kaba peit ïa ka weather, bad kaba peit ïa u jumai hangto. Mynta ki teh da ki light bastai bastai, ki ong ba to ka ïing la dap 100 snem. Phi, te kumta ym dei tang ki Katholik kiba don Jubilee. Baroh baroh mynta ngi bud ïa kita ki Jubilee, ïa kaba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban wanrah ïa ngi ïa kane ka jingim kaba thymmai. Haba don ki Jubilee ngi ïoh jingim thymmai. Haba don Jubilee ngi sngewkmen, ngi sngewphuhmut phuhmat, ngi la ïa phong ruh ki jaiñ ki sopti kiba thymmai. Balei? Namar ba ngi sngewtynnat. Ym dei tang ba ka paw shabar, hynrei wat ka mynsiem ruh ka sngewtynnat. Da la pang katno katno ruh, ni ka Jubilee jong nga mynta ka sngi. Ni ka mynta ka sngi ka dei ka sngi ban duwai kyrpang ïa nga. Bad ka don hi kata ka jingsngew ba ka bor jong U Blei kan sa ïarap ïa ngi ha kano re kano ka liang, la ka long ha ka met ne ka long ha ka mynsiem. Ban ong ïa phi, kane ka Jubilee ka wanrah da shisha ïa ka jingpynthymmai, ïa ki jingkylla ha ka liang ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, bym dei tang ma ngi kita ki briew kiba leh ïa lade, hynrei U Blei u don ban pyndap, ban pynbiang, ban ai jingkoit, ban ai jingkyrkhu ïa ngi ha ka liang ka met bad ha ka liang jong ka mynsiem. Te kham bun pat kiei kiei kiba jia ka jingim jong ngi, la ka long ka jingpang ha ka met ne jingpang ha ka mynsiem, bun sien ka dei ka jingsarong. Jingsarong, jingkhlaiñ, jingkyrkhu jong ngi ba ngim lah ban pyndem ïa kiwei. Bad kumta kaba pang nyngkong ka dei ka mynsiem. Pang nyngkong ka mynsiem, pang nyngkong ka jingmut jingpyrkhat, pang nyngkong ka jingïatiplem, nangta pat de sa ïoh pang sa ka met. Sa ïoh pang sa ka khlieh, sa ïoh pang sa ka kpoh, sa ïoh pang sa ki kti ki kjat, sa ïoh tension laiphew jait. Bad kumta ngi shem ïa lade ba ngi don hapdeng ki jingeh kiba bun jong ka jinglong briew man briew ka jong ngi. Haba ma ngi ngi phai sha ka long briew man briew, ngin shem ba ngi don shibun bha ki jingeh. Nga shu ai nuksa ïa phi ïa i Kong Elbina. I Kong Elbina im dei re ne parish jong ngi, ïoh phi ym tip sah hangno to Kong Elbina. Kam dei re ne parish jong ngi, da jia ba don Kong Elbina hangne ruh. Te nga khlem mut re ban ong ïa ita, hynrei nga shu ai nuksa ïa phi. I Kong Elbina kawei ka sngi leit sha u Phadar. Te Phadar, nga te ngam lah, te ngam lah shuh re ban map. Ngam lah shuh ban map. Nga ïohsngew phi ïathuh khana, phi ong dei ban map 77 sien hynñiew. Nga te Phadar ngam lah shuh re. Ngam lah shuh ban map. Te u Phadar u peit i Kong Elbina u la sngew kulmar khlieh. Balei wan ong kumta ïa nga? Em, phi te mynshem taïew phi ong hap map 77 sien hynñiew. Hooid, te nga ong kumta, ym dei ba ong ma nga, ong Jisu. Em, phi Phadar, nga te ngam lah, te ngam lah re. Te ïano phim lah, kylli Phadar i Elbina. Ïano phim lah? Ngam lah shuh re ïa ka meisan jong nga. Ka meisan jong nga i mei tang ban dap snem pat dap Phadar, ka la knieh lut na dong sha dong. Ka la knieh bad ïing bad sem bad jaka bad puta baroh, ka ong, ïa mih noh namar kane ka jaka dei ka jong nga. Ym dei ka jong ka kmie jong nga. Ïa mih noh baroh baroh. Te ka ong, ïa hap ban ïa mih. Te nga te Phadar ngan ai case beit. Pynduwai lem ba ngan jop ka case namar ka dei hok ka jong nga hi. Ka dei hok jong ngi shipara hi. Duwai lem Phadar ba ngan jop ïa ka case. Ni Phadar la peit ïa i Kong Elbina bad u ong, ni Kong Elbina, nalor ba phi la shah knieh, nalor ba phin sa ai case, kato ka case ruh kan ym kut lano lano, nalor ba phin sa rem, nalor ba phin hap ïaleh ïa kata ka case, nga ka mokotduma, nga te nga ong ïa phi ka bha ba phin ïasuk noh. Ïasuk noh, to ka meisan kaba kwah knieh, ka mat knieh se. Phin rah shano, phin ïa kit shano ïa kata ka spah ka hajar, ai ka mat shim kato ka meisan haba ka kwah ban shim. Kong Elbina i la pyneh hi triang ha kaba sdang. Hynrei suki jai i ong, te Phadar ngan shu ngeit noh ïa phi hi ko. Ngan shu ngeit noh ïa phi, ka dei kein ngam pisa ruh ngan ïoh naei hi, ngan hap pan kylliang man ka por ba nga hap leit sha court. Te hooid kein, ka ma ïa knieh noh shato phi Phadar mo. I la kham jem mynsiem, bad hadien khadduh khadwai i ong, to, kaba ong ma phi Phadar, ngan leh beit, phah duwai ïa u Pha Lyngdoh. Da la phah duwai u Lyngdoh, Lyngdoh la duwai ïa i ba in don ka mynsiem jingmap naduh ka dohnud, ba in ym buh nud, ba in ym pang, ba in ym shitom, ba in ym jynjar ka jingmut jingpyrkhat ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingïatiplem jong i. Phadar la duwai na ka bynta jong i ba in map naduh ka dohnud. Bad u Phadar la duwai ïa i ruh ban ong, Kong Elbina, phi wat ju pyrkhat re ba kato ka ïing ka dei ka jong phi. Wat ju pynkhait ba kato ka jaka ka dei ka jong phi. Ym beit ba phi dei kaba duk phim don ei ei ruh em. Phin hap duwai ha U Blei ba U Blei un sa ai phi da ki jingai kiba thymmai suda. I Kong Elbina i la mih na ka ophis jong u Phadar da ka jingsngewkmen mynsiem ba nga dei kaba duk, ngam don ei ei ruh em, nga dei kaba duk. Bad naduh kata ka sngi i rah ïa kane ka khubor sha u lok, i rah ïa kane ka khubor sha ki para, sha ki pyrsa la jong, bad kumta baroh baroh ki la ïa pdiang ïa kata. Bad kumta phi tip ki leh kumno? Ma ki ki trei shitom. Ki trei shitom, ki ïa bylla kit sngi kit nong, ki ïa leh ka kam kat kaba ki leh, U Blei u kyrkhu ïa ki. Ki sdang ka dukan, ka dukan ka ïaid beit ïaid bha. Ki leh kano kano ka kam, kat kaba ki leh, U Blei u kyrkhu. Ki rep khyndiat, ki ïoh shibun. Bad kumta ka jingim jong ki ka dap da ka jingkyrkhu jong U Blei. Tang hapoh 2 snem ruh ym pat don, ki ïoh ban thied kawei ka jaka kaba style bha harud surok, ha kaba ka kali ka lah ban ïaid, ka lah ban ïeng, bad ki ïoh ka jaka kaba style bha haduh ba kata ka meisan ka bishni biang sa shisien ïa ki. Bad ki ïoh kat kata ka jaka kaba itynnad, rung kali mynshuwa jaka jong ki dei sha kyndong ha surok ruh ym don. Mynta ki ïoh ban thied harud surok. Phi, kane ka dei kata ka jingma kaba mynta ka sngi ngi kren ha kane ka gospel. Ha kaba U Jisu u ong, nga ong ha phi kiba ïasngap, to ïa ïeit ïa ki nongshun jong phi, to leh bha ïa kito kiba isih ïa phi, to kyrkhu ïa kito kiba tim ïa phi, bad to duwai na ka bynta kito kiba leh tohmet ïa phi. Peit, ka gospel mynta ka sngi ka kren halor kata ka nongrim ha kaba kum ki Khristan ma ngi ngi dei ban long ki briew jong ka jingmap barabor. Don sa i Kong Elminia. I Kong Elminia i don u lok. Bad une u lok jong i u la klim ïa i. U klim ruh u klim bad ka hep kynsi la jong. Ka hep kynsi la jong, ka para jong i. Ani i Kong Elminia i la sngew jem rngiew, la sngew poh jait ban shah klim ha ka para la jong. A de uta u lok ruh u la ïaid baheh, u la ïaid sawari, u la phet na ka, bad u la ïaid bad kata ka para jong ka Kong Elminia. Bad kumta ka jingim jong ka Kong Elminia ka la long kaba sngewsih haduh katta katta. Ka la long heartbroken. Heartbroken. Ki bahaïing bahasem jong ka ki ong, Elminia, peit, une u lok jong pha u la leh shaba palat. Da u dang leh bad kiwei kiwei kiba sha jngai dang shi rukom, hynrei u leh bad ka para jong pha te. Pham dei shuh hi re ban map lano lano. Phan nym dei shuh ban shah ïa u ban kiew biang ha ïing lano lano ruh. Ka Elminia ka shu sngap. Ka leit biang sa shisien ban duwai. Ha ki jingduwai ka la ïasyllok ïa uwei u katekis. Bad u katekis u ong, Elminia, lada u lok jong phi u kylla bamut, u pai sha phi, u pan map na phi, phi dei ban map ïa u naduh ka dohnud. Nyngkong ma ka ruh ka la pyneh dohnud, kam treh kong ni babu. Kumno lah hi seh ban ïa peit na ïing ha ïing. Kat kane ka jingjia kaba sngewsih. Hynrei u Lyngdoh, une u katekis u la ong, hap lah hi kong. Namar phi la dep ïa smai ïa spot haduh ka jingïap. La suk la shitom, la duk la riewspah, la phi koit la phi pang haduh ka jingïap. Ka ïai puson ïa kita ki kyntien suki suki. Bad khatduh khatwai, da ka jingduwai jong ka uta u lok ruh kylla bamut shisha. Kylla bamut. Wan na kawei ka sngi. Bad u ong ïa ka Elminia, kmie, nga la bakla shaba palat. Ngam tip shuh lada U Blei un dang map ïa nga, lada ma phi phin dang map ïa nga. Tang ba nga tip lada ma phi phi map, U Blei ruh un sa map. Ka Elminia ka ïam pait dohnud hangta bad ka ong, ha ka kyrteng jong U Jisu Kpa, lada phi kylla kaba mut ngan map ïa phi. Kiba ha ïing ki ong em, ym donkam shuh ban map ïa phi. Hynrei ma nga hadien ba nga la duwai, la duwai, la duwai, nga kynmaw ïa ki juban lak ba nga la khlei ha ka duwan ka dupat ba nga dei ban map ïa phi. Bad ka la map ïa la u jong u kurim jong ka. Ki jingsngewsih ki jah lut, ki jingpang ki jah lut, ki jingkhuslai ki jah lut, ki jingbym ïohthiah mynmiet ki jah lut na ka kong Elminia. Bad kumta kaba sngewphylla ka long ba u lok jong ka kong Elminia naduh kata ka sngi u ka la long u briew uba khraw. Uba ïeit ïa ka lok, uba ïeit ïa ki khun, uba ïeit ïa ka kam ka jam, uba ïeit ïa ka balang, bad u la kylla bak la bak ka jingim jong u. Haduh ba ma u da shisha baroh ki la klet ïa kata ka jingleh jong u, bad ki ïohi tang ïa kaba bha suda kaba ma u la leh ha ka jingim. Dei kane keiñ ko khun mynsiem ba ïeit kaba u Jisu u ong ba phi dei ban ïeit ïa ki nongshun jong phi. Phi dei ban ïeit ïa ki nongshun jong phi. Ïa kaba u Jisu u hikai ïa ngi mynta ka sngi. Ai ki nongshun jong phi kin thap ïa phi na kawei ka ngap, hynrei to pynshah ha u sa kawei pat ka ngap. Bad uta uba knieh ïa ka jaiñkup jong phi, wat khang ïa u ba un shim ïa ka soptipoh jong phi ruh. To ai ha uno uno uba pan ei ei na phi. Bad na uta uba shim ïa ki mar ki mata jong phi, wat pan biang ïa ki. Bad kumba phi kwah ba ki briew kin leh ïa phi, phi ruh to leh kumjuh, ong kane ka jingpule kaba mynta ka sngi. Haba ngi phai sha ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi, ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi ka la don ka jingïashun hapdeng u Saul bad hapdeng jong u Dabid. U Saul syiem ba la tymmen u la bishni ïa u Dabid, balei? Namar u la pynïap ïa u Goliath. Bad baroh baroh ki briew ki la ïeit ïa u Dabid bad ki kwah ban pynlong syiem ïa u. Te kumta u la wad ban pynïap noh ïa u Dabid. Kum ine i khynnah i barit in long syiem. La dom u Saul haduh bym lah shuh ban batai. Ka mynsiem syiem tymmen kam lah ban shah ïa ine i khynnah i barit, ita i Dabid ba in long u syiem. La ïa wad ban pynïap ïa u Dabid. Te hynrei katba ki nang ïa ïaid ïa ïaid kumne ban wad ïa u Dabid, ki la ïa thait, ki la ïa poi kawei ka jaka bad kumta ki la ïa ïohthiah baroh shi miet hangta ha ri Kynjah Sip. Ki la ïa thiah hangta ngai lyngngai. Da ki la thiah, u Dabid pat u la wan suki jai sha ka jaka ba thiah u Saul bad ki shipai jong u. Bad U Blei u la pynïap thiah ïa u Saul bad ïa ki shipai jong u baroh. Te da ki la ïa thiah kumne, u Abishai uba don bad u Dabid, uba dei u nongbud jong u, la ong ha u Dabid, Dabid, peit utei u sum u don ha khlieh jong u Saul. Ngan leit ban shim ïa utei u sum, ngan dung beit na ka shadem jong u shisyndung. Ym donkam ïa ar syndung ruh, tang shisyndung ngan dung, bad un sa sam lyngba ïa ka shadem jong u hap ban da pei khyndew tang shisien. Te hynrei u Dabid u la ong ha u Abishai, wat pynïap ïa u, namar uei uba lah ban rah ïa la ka kti pyrshah ïa uba la pynsleh jong U Trai khlem da kitbok. Kumta u Dabid u la shu shim ïa uta u sum bad ïa u khiew um na jan ka khlieh u Saul bad u la shu phet noh. Sngap ma phi. U Dabid u khlem shun ruh ïa u Saul. Wat la dang la ïoh ka lad ban pynïap ïa u, u khlem shun. Katba u Saul pat u shun trong sing ïa u Dabid. Ka dei kane kaba ka ktien jong U Blei mynta ka sngi ka hikai ïa ngi ba ma ngi ngim ju dei ban shun. Katba ngi dang lah ban ïeit, ngi dei ban ïeit. Bad lada ngi ïeit, ngin sa ïoh jingkyrkhu na U Blei. Kaba sngewtynnat hangne ka long, U Dabid u phet sha uwei pat u lum. U Saul u thiah kum hangne bad ki shipai jong u. Nangta u Dabid u leit ïeng kum hangtei, lum phylloi hangtei, tei itynnad bha. U leit ïeng hangtei. Pyrta. Sim. Phah uwei u samla jong phi nangto ban wan shim noh ïa une u sum jong phi bad ïa une u khiew um ba nga shim na khlieh thiah jong phi. Phah wan shim noh namar mynne mynmiet nga la wan te ha jaka thiah jong phi. Nga la dei ban dung ïa phi, U Blei u la ai ïa nga ban dung ïa phi, ban pynïap ïa phi. Hynrei nga khlem leh ïa kata, nga wanrah une u sum. Peit une u sum, phah shim noh. Peit une u khiew um jong phi ruh, phah wan shim noh. Haduh ba u syiem tymmen u la sngewsih haduh bym lah batai shuh ïa ka jingleh jong u, balei ba ma u u shon ïa u Dabid. Bad kane ka jingleh jong u Dabid ka la pynkylla wat ïa une u syiem uba la tymmen ba un kylla kaba mut. Bad ïa kane ngi shem ha ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 26, ter ba ar, ter ter. Kumno ba u syiem Dabid u la long da shisha u briew uba kloi ban map. Ka Gladys te, kawei ka missionary kaba la wan bad u kurim jong ka sha ri India, ki la trei na ka bynta kiba pang ñiang lyngkut, hynrei u lok jong ka u la shah pynïap ha ki lehnoh Hindu ha ri India. Haba la kylli ïa ka, Mrs Gladys Singh, kumno phi lah ban map ïa kine ki briew kiba la thang im ïa u lok jong phi bad ïa ki khun jong phi? Te ma ka ka ong, nga lah ban map namar ba nga ruh nga la ïoh jingmap. Nga lah ban map namar ba ma nga ruh nga la ïoh ïa ka jingmap. U Dalai Lama, uba dei uwei na ki heh jong ki Buddhist, u ong ïa kine ki kyntien, ka jingkmen kam lah ban wan na ka jingisih bad ka jingdom. Kawei ka daw ba ma ngi ngi pang, ngi shitom, ka dei ba ma ngi ngim lah ban map ha ka jingim jong ngi. Ka jingong jong u Dalai Lama. Nga sngew ba kane ka long da shisha na ka bynta jong ngi ruh. Katno ngut ki longkmie ki bym ïohthiah mynmiet, haduh ban da rai khoh, haduh ban da sti ñiang mroin, namar ba kim lah ban map ïa la u jong u lok. Ba ki shu tharai shi tharai sniew ïa u, teng teng haba u khlem leh ïa ka kam kaba sniew ruh. Katno ngut na ngi ki bym ïohthiah mynmiet bad kiba shu pyrkhat beit, haduh ban da ïoh hypertension, haduh ban da ïoh ka insomnia, ban ma ngi ngim lah shuh ban thiah, haduh ban da leit shim dawai, haduh ban da ïoh kito ki sleeping pills, ban dih dawai pynïohthiah, namar ba ngim lah shuh ban map ïa kita kiba ngi tharai ba ki leh sniew ïa ngi. Hynmen para baieit, nga ong ïa phi, kawei pa kawei ka jingpang kaba don ha ka met jong ngi ka wan lyngba ki jingpyrkhat. Bad kawei pa kawei ka jingpang kaba wan ha ngi ka wan lyngba ka jingleh jong ngi, kaba ma ngi hi da lade ngi ïaid ha ka lynti ka bym dei, ngi ïaid ha kaei kaei kaba sniew jong kane ka pyrthei. Lada ma ngi ïaid ha ka lynti kaba dei, nga ong ïa phi, wat lada ngi pang ruh ngi suk ka mynsiem. Don kiba pang cancer kim ju khuslai re. Kim ju khuslai. Ki koit la ka koit, ym tip kumno ki koit ruh. I Kong Lorraine, iwei na ki volunteer jong ngi kine ki sngi, i dang ong ïa nga, Phadar, nga nga pang cancer. Bad ym ju don ruh ba tip ïa nga ba nga pang cancer. Bad ngam ju kwah ruh ban wan shakhmat ruh ban pyni ïa lade ba nga dei wat tang ka volunteer. Nga shu leit ïeng shatu shapoh um kyrkhu ïong hapoh Mystical Rose. Don dei um kyrkhu jong ngi shu shapoh. Ïong nga shu leit shatu nga shu ïeng. Nga shu peit ïa ki briew kiba ïa shim da ka mok ki dei dih um, nga ong ei ban ym dih kumto. Kato ka mok ka dei tang ban dong. Ïoh nga ïohi ki briew teng teng ki sait ïa ki pliang ja, sait ïa ki klat ki dih um jong ki, ong. Nga shu ong ïa ki ei kane ka um kyrkhu wat ju leh kumto. Bad ita i kong Lorraine shu leh kumta. Mynta ïoh, phadar ngam tip re kumno nga la ïoh jingkoit. Nga phah ri check biang. Cancer ym don shuh te phi, nga cancer. Nga cancer ym don shuh. Nga shu pdiang beit, nga shu duwai beit, nga shu aiti beit ha U Blei. Nga shu leh hi ka jingdih dawai, te nga dih hi katba ong doktor. Hynrei mynta da nga phah test pat ym don shuh re nga jingpang. Ym don shuh re. I dei iwei na ki volunteer jong ngi mynta. Mynta ym pat paw hi re. Pat paw than katta katta namar i rieh shadien shadien kong Lorraine. Bad i dei ka kmie jong kawei ka actress Khasi jong ngi mynta, tip kyrteng ei tu khun jong ngi, mano tip? He? Wanri Pyngrope. Wanri Pyngrope ka dei ka actress ba la paw jong ki Khasi kaba la act bun tylli ki film Khasi. Te phi kane ka kong, ka kmie jong ka kong Wanri, ka dei kata ka briew kaba duwai ha U Blei, shaniah ha U Blei. Sa kawei ka sakhi jong kane kajuh ka longkmie ba ka ïathuh ïa nga ha katu ka sngi kha jong nga. Namar ha ka sngi kha jong nga ka khlem lah ban wan por ba ngi long mass. Ka wan da la miet. Nga sa ban mih artat. Ka wan da la miet bad ka khun jong ka. Te ka ïoh ban ïathuh ïa nga kata, nga lei lei ngam tip hi re. Kata jingïoh jong ka, jingai ei jong ka na U Blei. Bad ka ïathuh ka ong sa kawei. Ka ong ba u kpa u bym ju leit ïing mane mynshuwa. U kpa u bym ju tip Blei tip briew mynshuwa. Ïa, ai kata mon la jong. Mynta phadar da ka jingduwai jong nga u kylla ba mut. Kylla ba mut mynta ban pep mass ym long shuh re u kpa. Ban pep mass ym long shuh, u sngewsih. U sngewsih ban pep mass. Ngi hap ban pynbiang ïa u kpa ba un leit mass. Mynshuwa ngi sngewsih ba um ju leit mass. Mynta pat ngi jynjar ba u la um long shuh ban pep mass. Te u la kylla ka jingim jong u. Sngap ma phi. Peit kine ki nongring video arngut ki ïadon hangne. Lada nga shu kren thok, kren jler, kane kan sa paw te hapoh video. Te hynrei nga kren ïa ka jingshisha. Nga kren ïa ka jingshisha ba kane ka longkmie kumno ka shem ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Haba ma ka ka duwai, haba ma ka ka map, haba ma ka ka phai sha U Blei da ka jingngeit. U Blei u don ryngkat bad ka. Te ma phi kiba don hangne mynta ka sngi, sa aïu phi dang donkam ban ap? Phi ruh ba don hangne mynta ka sngi, shaniah ha U Blei, kyrmen ha U Blei, aiti ha U Blei. Jingpang aïu kaba U Blei um lah ban ai ïa phi ka jingkoit haba thaw ma u ïa phi? Ma u te ba thaw ïa phi. Ma u te ba buh bynriew, pynlong bynriew ïa phi kane ka sla pyrthei. Lada ma phi phi shaniah ha u, bad lada phi don ka promise ha U Blei ba phin leh ei ei na ka bynta jong u, phi tharai U Blei un shu ïeh noh ïa phi? Da lei lei ruh em. Katba nga dang peit ïa phi ki khmat jong nga ki shad, ha utei u khun samla uba deng ïa ki khmat napoh Laitsohphlan, nga la klet kyrteng jong u ruh. Utai uba don hangtai uba deng ïa ki khmat na Laitsohphlan. Sorry, ym dei na Laitsohphlan, na Lyngdoh Phanblang. Na Lyngdoh Phanblang. Haba nga leit duwai ïa u hapoh hospital, nga duwai ïa u briew ba ïap. Nga duwai ïa u briew ba ïap. Uba la shu lynga shu pisa khlem lah shuh re ban leh ei ei ruh. I mei tip don hangne ne ym don re ne hangne. Rah kti de don. Oi don te i mei peit rah kti. Phi rah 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 ba kin peit phi peit to phi. To i mei rah kti peit tai. Khynnah lei lei la peit bha ïa. Ïeng ïeng. Ai burom ïa U Blei ïeng. Ïeng i mei ïeng. Ïeng to to peit i khynnah lei peit bha peit peit to. Thap kti ïa U Trai. Ïa U Trai. Ïa U Trai. To. Shong khublei shibun. Ine i mei, nga ong ïa phi dap da ka jingngeit. Nga lei lei haba nga duwai ïa une u khun samla jong ngi, hapoh mynsiem nga ong tip ko Blei sa tang ka burom jong me, sa tang ka bor jong me. Bad na nga la wan phai ruh nga nang shu ap beit ba kin phone biang ban ong Phadar u la khlad. Hooid te, map ïa nga ba nga ong ïa kata, balei namar ka khmat briew jong nga ka bishar kumta. Te hynrei peit, u phuh sabrkhie, u don hangne, u deng ka ïakhmat, ïeng phi, uwei sa kyrteng ne, ïeng, ïeng ne, ïeng. To, to, shah dur, shah dur babu, to. Thap kti baroh, ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To. Bad u la rung sha ka balang ruh ne, u la rung sha ka balang. Bad u la long u Khristan mynta ruh da ka bor jong U Blei. Phi haba ma ngi ngi shaniah ha U Blei, nga ong ïa phi U Blei u don ryngkat bad ngi. Phi pang aïu, phi shitom aïu, phi sngewsih aïu, phi shah leh beiñ aïu, phi duh jingkyrmen aïu, U Blei u don barabor bad phi ban ïarap ïa phi ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Lada U Blei u ïarap ïa phi, nga ong ïa phi, ym don re mano mano ba lah ban pyrshah ïa phi. Ka dei tang na ngi hi ka la jied ba ma ngi ngi donkam ban phai sha U Blei. Ka dei tang ïa ngi hi ban map ïa ki nongshun jong ngi. Ka dei tang ïa ngi hi ban map ïa lade ruh. Bun sien ngim lah ban map ïa lade. Balei? Namar ngi ong nga la leh pop palat, nga la klim palat, nga la ïaid kynthei bun palat, nga dei hok ban ïoh kane ka jingpang, nga la dih kiad palat, nga la bamsap palat, bun sien ngim lah re ban map ïa lade. Em. Ngi donkam ban phai sha U Blei. U Blei u ïap halor ka jingpynbna na ka bynta jong ngi. U Blei u ïap halor ka jingpynbna ban siewspah ïa ngi. Bad nga ong ïa phi, yn ym don riewkhuid lada ym don nongpop. Yn ym don riewkhuid lada ym don nongpop. Dei namar ba don ki nongpop kiba kylla kaba mut ba ngi sa ïoh ïa ki riewkhuid. Bad kiba long riewkhuid mynta dei kiba la long riewpyrthei mynshuwa. Kiba long riewkhuid mynta dei kiba kylla na ka jingim riewkai mynshuwa. Te na kata ka sngew, mynta ka sngi ka dei ka sngi burom jong iwei pa iwei. Ka sngi burom jong iwei pa iwei. Don hangne ki bym pang shuh ruh. Mynshuwa phi la pang. Hynrei mynta phim pang shuh. Phi dei ban ai nguh ïa U Blei. Katba phi dang im ei, ai ba ka jingim jong phi kan long na ka bynta jong U Blei. Na ka bynta jong U Blei. Ym dei na ka bynta ïa lade. Ai ba ma phi iwei pa iwei phin phai sha U Jisu bad phin ong, Jisu, ai bor ïa nga ban shakri ïa me. Ai bor ïa nga ban bud ïa me. Bad ha kane ka rukom phin sa shem ba ka bor jong U Blei, ka jingisynei jong U Blei kan sa don bad phi iwei pa iwei ha kane ka sngi bakhraw, ha kane ka sngi Jubili jong ngi baroh lang. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Kaba ngi dang rwai. Phi la kren ïa ki rynïeng, ïa ki rynïeng kyrkhu, ïa ki rynïeng ban duwai, wan buh noh hangne. U rynïeng wan buh noh bad ka u. U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da u Mynsiem. La khana Mari Theisotti. La shah sha sahnarphna. Ba la shah ïap namar jong ngi. Ïa ka duwai ka phiran ka kyrpad kyrpon ka ud ka nam jong kine ki nongïalam jong ngi kiba wan shakhmat ha kane ka por ban kyrpad na me ïa ki jingdonkam jong ka balang jong me ha kane ka por. Na ka bynta u Pa Bakhuid, Bishop, ki lyngdoh, ki brother, ki sister, baroh ki nongtrei balang, bad khamtam eh ïa ka Phadar ba ïeit jong ngi, ba ngi ïoh ka met ka khiah, ba ngi la shu ba shu ka ba ïa ka jong ngi. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Trai Jisu, ngi wanrah ruh ha khmat jong me na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ha kane ka step kaba mynta. Ngi wanrah ïa ka jingpang jingshitom jong ngi ba kane ka sngi ka dei kata ka sngi ba kyrpang na ka bynta jong ngi kiba pang ba shitom. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ba don hapdeng ki met ki bym koit bym khiah, ba U Trai Jisu un ktah ïa ngi ba ngin ïoh noh ïa ka met kaba koit ba khiah. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei, bad khamtam ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi, ba ngin ïoh ïa ki nongïalam kiba bha, kiban peit ban khmih ïa ka jingsuk jong paidbah. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta ki khun samla jong ka parish jong ngi, kiba pynkhreh ïa lade ban long ki lyngdoh ki riewniam. Jisu ba ïeit eh, ai da ka mynsiem ba ïaineh jong ki, khnang ba ma ki kin poi sha ka thong. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ha kane ka por na ka bynta ki bapang kiba shitom, kiba don ha kane ka jaka, kiba don ha ïing ha sem, bad kiba don ha hospital pher pher. Ko Trai Jisu, to ktah me da ka kti ba donbor, ka kti kaba sah, ka kti kaba sngewbha ka jong me, ba kin ïoh kloi da ka jingkoit ka jingkhiah. Bad kyrkhu Trai Jisu ïa ki dawai medicine ba ma ki ki donkam. Ai ba kin ïadei bad ka jingpang ka jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei jong ngi, da ka jingngeit ïa ka bor pynkhiah jong me, to peit ïa kine ki umphniang kiba ngi buh syndah kane ka duwan jong me, kiban wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ba shisha ka met bad ka mynsiem. Ngi pan ïa kane kyrteng jong U Jisu Khrist U Khun jong me bad U Trai jong ngi. Ka sla 203, ka kot lynti bneng 203. Ka jubab jong phi, sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Da ka jingngeit to ngin kyrpad ïa U Trai ba un shahshkor ïa ki jingduwai jong ngi na ka bynta kiba pang. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Da kane ka jingpynshlur bakhuid to pyni ko Trai ïa ka jingisynei halor ki hynmen ki para kiba pang. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Trai, pynlait ïa kiba pang na ki jingma baroh. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Trai, pynkoit pynkhiah ïa ki hynmen ki para kiba ngi sa buh kti kyrteng jong u. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Trai, pynjem ïa ki jingshitom jong phi baroh iwei pa iwei kiba pang kiba don hangne. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Trai, kynpham ïa kito kiba ri kiba sumar ïa kiba pang. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot jong U Blei uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ka jingduwai pynkyntang ïa ki umphniang. Ka sla 204. Ko Blei Trai Kynrad, ko Kpa jong ki jingpynjngen baroh, me la phah ïa u Khun jong me u Jisu Khrist ban pynim ïa ki mynsiem bad ban pynkoit ïa kiba pang. To sngap isynei ki jingkyrpad na ka bynta kiba ngeit ha me, ïa kaba ngin sa buh ki kti halor jong kiba pang, bad ïa kaba ngin sa pynsleh ha ka kyrteng jong me. To kin ïoh pat ïa ki jingkoit jingkhiah lyngba kane ka sakramen. To phah ïa la u Mynsiem u Nongpyntngen na bneng ba un kyrkhu kyrdoh bad ban pynkyntang ïa kine ki umphniang, ïa kaba ngin sa pyndonkam ha kaban kylla ïa ka met bapang jong ngi. To ai ba kito kiba ngin sa pynsleh kin lait na ka jingpang bad na ka jingtyrha baroh, ba kin ïoh bor ka met, ka jingmut bad ka mynsiem. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist, u Khun jong me bad u Trai jong ngi. Amen. Mynta ngin sa bud sa ki jingkyrkhu ïa kine ki um kiba ngin sa duwai na ka bynta jong phi kiba pang bad ki um ba phin sa rah sha ïing. Ka sla 475. 475. To ngin ïa kyrpad ïa u Trai Kynrad U Blei jong ngi ba un kyrkhu ïa kine ki um ha kine ki bottle, ïa kiban sa synreit kum ki jingkynmaw ïa ka baptisma jong ngi, kaban beh ïa ki ksuid ki khreh, jingpang jingshitom, ka bor jingdum jingsniew baroh. To ai ba u Trai un ïarap ïa ngi ba ngin ïai long ka temple jong u Mynsiem Bakhuid, ïa uba ngi la ïoh pdiang. Ngi duwai jar jar ba ka bor jong U Blei kan hiar ha kine ki um. Ko Blei Trai Kynrad ba don bor baroh, me la mon ba lyngba ka um kaba long ka tynrai jong ka jingim bad ka jingpynkhuid baroh, ngin ïoh ka jingsait mynsiem bad ka jingim bymjukut. To sngewbha ban kyrkhu kyrdoh bad ban pynkhuid pynkyntang ïa kine ki um. Khnang ban da la lait na ka jingtngit jong ka pop, da ki dohnud kiba sngur ngin nang kham jan sha me, ba ngin duwai kane ka jingpynim da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ngin ïa shim lang ïa ka jingduwai da kaba ngi duwai riewblei lang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka jingrai jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha sngi, bad pynmap ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingïeit, Trai u don bad pha, la kyrkhu pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sa u khun jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. U Blei U Kpa un kyrkhu kyrdoh ïa phi kiba pang baroh. Amen. U Blei U Khun un pynkhiah ïa phi. Amen. U Blei U Mynsiem Bakhuid un kdup ïeit ïa phi. Amen. To U Blei ba don bor un kyrkhu ïa phi ba phin shait phin khlaiñ, phin koit phin khiah ha ka met bad ka mynsiem. Amen. U Trai u dei U Blei uba khraw ba don bor. U shim bakhraw tam eh na ki blei ha pyrthei. U long To wan ma me U Trai, U Nongthaw u Syiem jong ngi. Ki kpa tymmen jong phi ha Masa Meriba, pyrshah ïa nga U Trai ki la ïeng ban ïaleh. Wat la ki la ïohi ki kam ba la leh. To wan ma me U Trai, U Nongthaw u Syiem jong ngi. Ïa nga phi la pynthah 40 snem Israel. Nga sngew nga rai Pitar ka bynriew ba la jah. Jingsuk jong nga junom riewharang ki nongmad. To wan ma me U Trai, U Nongthaw u Syiem jong ngi. Sa shisien to wan ma me. To wan ma me U Trai, U Nongthaw u Syiem jong ngi. Jingïeit khamtam eh ha kane ka por. Ma ngi lyngba ïa ngi na ïing na sem ban wan ban ïashem ban ïakynduh ïa me. Jisu ba ïeit, kumba me la ïap halor diengphna, me ïap na ka bynta jong ngi baroh kiba pop ba san. Isynei ïa ngi, ïarap ïa ngi Trai Jisu. Men weng men kynran kita ki jingpang jingshitom kaba ma ngi ngi don ha ka met lyngba ka jingshah teh jong ngi ha ki jingmlien kiba sniew bad ha ki jingpang jingshitom la ka long ha ka met ka mynsiem. Jisu ba ïeit, Jisu ba thiang, ngi phai sha me ha kane ka por. Khamtam eh na ka bynta kito kiba pang ba shitom, kiba wan ban ïakynduh ïa me, ban ïashem ïa me lyngba ki kti jong ki lyngdoh jong ngi, katba ki dang ïeng ha u laiñ. Isynei ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh kiba pang ba shitom. Ïarap lem ïa ngi, sham bor lem ïa ngi, ai bor lem ïa ngi. Ba ma ngi ruh lyngba jong ki ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah. Hooid Jisu ba ïeit, ngi la wan ki long ki lynti, hynrei ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah. Ngi ngeit skhem ba ha kane ka sngi lyngba ka bor jong me, men ai ïa ngi, men ktah ïa ngi, men weng, men kynran kita ki jingpang jingshitom kaba ma ngi ngi don ha ka met jong ngi. Ban lait noh na kine ki jingpang jingshitom lyngba ka kti ba don bor jong me. Jisu ba ïeit, Jisu ba thiang, ngim long ei ha khmat jong me, ngi long tang ki pop. Ïarap ban sham bor lem ïa ngi, ba lyngba ka kti ba syaid jong me, lyngba ka bor jong me, ngi lah ban ïoh ïa kata ka met kaba koit kaba khiah. Ngi ong lang ïa kine kiei kiei baroh da kaba ong, ngi ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi pyndonkam ïa me ko Trai Jisu. Ngi pyndonkam ïa me Trai Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Ngi aiti ïa me ko Trai Jisu. Ngi aiti ïa me ko Trai Jisu. Pynkoit ïa ngi ko Trai Jisu. Pynkoit ïa ngi ko Trai Jisu. Ai bor ïa ngi ko Trai Jisu. Ai bor ïa ngi ko Trai Jisu. Pynkhiah ïa ngi ko Trai Jisu. Pynkhiah ïa ngi ko Trai Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ka burom ha U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Nambar jingrwai 110. Ïeng paid Khristan ban ïaroh. Khristan ban ïaroh ïa U Blei na khlam na Ko Trai Jisu baieit, ha kane ka sngi nga la wan ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei kiba don ka jingshitom ka jingpang ha ki dkhot met jong ngi, ha ki bynta bapher bapher jong ka met jong ngi. Me wan ban ktah ïeit, me wan ban kyrkhu lyngba ki shakri jong me. Khublei shibun ko Trai, khublei shibun Kynrad ïa ka jingbha bad ka jingsbun jong me. Me kwah ba baroh ki briew kin phai sha me, namar dei ma me u doktor jong ki doktor. Dei ma me u nongpynkhiah. Thik kumba la kren ha ka jingthoh bakhuid ko Trai, dei ma me u nongpynkhiah. Ka kitab Jingstad 16:12 ka ong, ym dei satia u kynbat, ym dei satia ka dawai tah, ym dei ka dawai ba pynkhiah, dei ka ktien jong me ko Kynrad. Me la pynkhiah ïa ki briew baroh da ka ktien jong me. Me pynkhiah ïa ki briew baroh da ka bor jong me, da ka jingisynei jong me. Ngi ïohsngew na ka Salm kaba ïathuh ïa ngi, ngi dang rwai mynne ko Kynrad. Ka Salm ba 103, ka dkhot kaba 3 kaba ïathuh ïa ngi ba dei ma me uba map ïa ka jingbymman jong ngi baroh. Dei ma me uba pynkhiah ïa ka jingpang jong ngi baroh. Te ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me. Ngi aiti ïa me namar kata ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngi phai sha me namar me dei U Blei ba don ka bor ba pynkhiah, ba pynkoit pynkhiah ïa ngi baroh. Kynrad baieit, la kren ïa ngi da ka Salm kaba 37, dkhot ba 5 ba ong, to aiti ha U Trai da ka jingim. Shaniah ha u bad u sa peit ïeit. Ma me peit ïeit peit isynei baroh ki shitom ba pang ba phai sha me ko Kynrad. Ki dawai kin long aïu lada ma me mem kyrkhu? Ki dawai kin don bor aïu lada me mem kyrkhu? Namar dei ma me uba la thaw ïa u kynbat, pynbang u kynbat. Dei ma me ba la buh ka jingnang jingstad ïa ki doktor ban wad ïa ki dawai ki medicine. Te ko Trai, ngi paid jong ngi, ngi phai mynta ka sngi sha me. Namar me dei ka tyllong jong ka jingkoit jingkhiah. Ba la kren ha kitab Sirak ba ka jingkoit jingkhiah ka wan na me kum ka jingai sngewbha u syiem. Ha kane ka sngi me wan ban ai sngewbha ka jingkoit jingkhiah ïa kito baroh kiba ngeit. Me donkam tang kane ban ngeit ha me U Blei ba don ka bor. Trai Kynrad, baroh kiba wan ha me mynta ka sngi, kim ngeit tang ïa ki doktor, kim ngeit tang ïa ki dawai, kim ngeit tang ha ka jingpynkhiah jong me. Hynrei ki ngeit ha ka bor jong me. Ngi wan namar kata mynta ka sngi, namar ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi phai sha me ko Jisu bad ngi kyrmen ha me ko Jisu. Ha une u snem jong ka jingkyrmen ba me la buh lyngba ka balang, ngim duh jingkyrmen, ngi kyrmen ha me. Wat la ngi long ki nongpop, dei ma me U Blei ba isynei ïa ngi ko. Kumba la kren ka Salm, dei ma me ba map ïa ka jingbymman jong ngi. Ma ngi baroh ngi dei ki briew bymman, ngi la leh pop, ngi la jngai na me, ngi la leh sting ïa ki kam jong me, ngi la phai sha ka pyrthei, ngi la phai sha kiwei kiwei ki kam ban pynsngewbha ïa ngi. Na kata ka daw ko Kynrad, don shop ka jingpang jingshitom, wan ka jingkhut ka jingwit ha ki dkhot met jong ngi. Me Trai, me ka sngi ngi isynei biang ïa ngi baroh. Kumba la kren kitab Isaïah, ma nga ngan sa pynkhiah biang ïa phi. Ma nga ngan sa pynkoit biang ïa ki jinglong jong phi baroh. Shisha nga dei ma me U Blei ba wan ban pynkoit, ba wan ban pynkhiah ïa ki jingmong jong ngi baroh. Na ka bynta kane Trai Kynrad ngi ïalong sngew ïa me. Ai ba ngi ki paid jong me iwei pa iwei kiba la ïoh mad ïa kane ka sngi mynta ka sngi, ngin phai sha ïing sha sem kum ki briew ba koit ba khiah, ym tang ka met hynrei ngin koit ïa ka mynsiem. Bad ngin phla ngin iwei pa iwei, naba ngin ym shym jingkoit jingkhiah sha kiwei pat ki lad ki lynti, lei tang naba phai sha me. Jisu mynta ka sngi ngi wan sha me, ai ba kumno pynhap na u sap ba ka jingkyrkhu jong me kan hiar halor jong ngi, jong ki kiba ngeit paid. Ba me ai mynta ka sngi da kane ka dur ba u sap ban pynpaw ba me theh ka rai bad me kmen haba ki briew ki phai sha me kum nongpynkhiah ba jngai tam. Dei ma me Kynrad, me ba kyrkhu Kynrad. La ïathuh na ka Gospel Markus ba me la kren, me ong, ngam shym la wan na ka bynta kiba koit ba khiah. Nga la wan na ka bynta ko Jisu. Ngi kyrmen ïa me ko Jisu, ko nongpynkhiah jong ngi, ko nongpynkoit jong ngi. Ngi aiti lade ha me, ngi shaniah ha ka jingim ha me. To pynisnei ïa ngi, to kyrkhu ïa ngi, to ïarap ïa ngi, to shanbor ïa ngi. Ngi aiti lade ha me. Ngi wan sha me ko Jisu. Ngi duwai ha me ko Jisu. Ngi phai sha me ko Jisu. To isnei ïa ngi baroh. To pynkhiah ïa ngi baroh. To pynkoit ïa ngi baroh da ka jingisnei jong me, da ka bor jong me, da ka jingaiei jong me, da ka kyrteng ba don bor tam jong me. To kyrkhu ïa ngi, to pynkhiah ïa ngi, bad to weng ïa ka jingpang jong ngi. Ngin shakri ïa me, ngin phla ïa me, ba me dei U Blei jong ngi, ba me dei U Syiem jong ngi, ba me dei U Kynrad jong ngi, ba me dei U Nongthaw jong ngi. Ïaroh ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Ïeit ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi kyrmen ha me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Trai. Ïaroh ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi shaniah ha me. Ngi kyrmen tang ha me. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun ko Pa. Khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Haleluya. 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 Ko Kynrad ba ïeit, ka jinglong jong ngi ka dei kane, me tip kham bha ma me ba ngi artatien hateng hateng, ba ngi dang kham ngeit ïa ka jingong jong doktor ban ïa ka jingpynkhiah jong me. Map ïa ngi. Ma nga, ma ngi, hateng hateng tang shu kren u doktor ngi la ngeit. Hynrei ba kren ma me teng teng ngi sngew, teng ngi kyntait ktien Blei jong me na kata ka daw kein ngi shitom ngi kordit. Trai ba ïeit, kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Hooid, ki dawai ki machine kiba kren ki tam syrap. Ba lada phi la pom khmat jong U Trai, phi hap ban hap ha kti jong ai dawai. Ngi la hap ha kti jong ai dawai. Namar ngi la pom khmat, ngi phla khmat jong me. Te isnei ïa ngi, map ïa ngi, kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Da ka ktien Blei jong me, to pynkhiah ïa ngi ko Kynrad, naba ngi phai sha me U Blei, bad ngi phla ba me dei u nongpynkhiah ba jngai tam jong ki por baroh. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Khublei shibun Jisu. Haleluya. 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 Ïaroh ïa U Trai. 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 Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long, bad kumba jong kita baroh, junom la junom. Amen. Ka nambar jingduwai 123. Kyrteng jong Jisu, ban pynkoit ïa ngi, ha ka bor jong Jisu, un ai jingkhiah jingkhlaiñ ïa ngi, jingsuk jingsaiñ. Ngin duwai, ngin duwai. 123. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Blei ko Kpa. Khublei shibun ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Blei ko Kpa. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Blei ko Kpa. Ngi ai nam ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Amen. Para ïa kane ka por. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ha kane ka por, ha kane ka sngi mynta. Ba dei ka jingkhot ka jong U Trai Jisu ïa ngi iwei pa iwei. Ba ngin ïa poi ha kane ka ïakhuid ïakhana ha kane ka sngi U Trai bakhuid ka jong ngi. Lymda dei ka jingkhot ka jong U Trai Jisu, ngim shym poi ha kane ka jaka. Ngim shym sngewthuh ruh ba ka dei kata ka sngi ka Jubili na ka bynta ki bapang. Hooid, ba ngi phai ha ka liang ka jong ngi, bun ba ngim shym la sngewthuh ïa kane ka sngi. Ngim shym la sngewthuh ïa kane ka sngi ba dei ka sngi kaba kyrpang tam eh na ka bynta ka jong ngi. Hynrei ngi dap da ka jingsngewkmen ko hynmen ko para ba ma ngi kiba don ha kane ka ïakhuid ïakyntang mynta ka sngi. Ngi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ba dei u Mynsiem Bakhuid ba la pynshai ïa ngi, ba la pynshai ïa nga ïa phi, ba ngin ïoh ban wan ha kane ka sngi. Ba ngin ïoh ban wan aiti na ka bynta ka jingpang ka jong ngi ba don ha ka met ka phad ka jong ngi. Lada dei ka jingpang mynsiem bad lada dei ruh ha ka jingpang jong ka doh. Ba u Jisu u don bad ngi mynta. Katba ngi ïa ap ïa kata ka jingkyrkhu jong u Trai Jisu. Bad hooid, bad hooid, bun na phi ruh ba la ïohmad ïa ka jingpynkot ka jingpynkhiah u Trai Jisu na ka ktien jong ki nongduwai, naduh ki pa mynsiem, ki sister, bad baroh ki nongduwai kiba shadien ha kane ka por. La ïoh ban shah ktah lyngba ka kti ka bor jong u Trai Jisu. Bad dei skhem ba mynta ma phi ruh ba la ïa ap ha u ban ïoh ban ktah ïa ka kti jong u Trai Jisu, ïa ka bor jong u Trai Jisu na ka kti jong ki lyngdoh, na ka kti jong ki nongduwai kiba shadien ha phi ha kane ka por. Ngeit skhem, shaniah skhem, shaniah tylli tynlang met bad mynsiem ba ka bor jong u Trai Jisu kan sa ktah shisha ïa ka jingpang ka jong phi, kan sa ktah shisha ka jingpynkhuid ïa ki met ki phad jong phi, ïa ki met ki phad jong phi, ba don ka jingpang ha ka jingpang met jong phi baroh. Bad kumjuh ruh ka jingpang ha ka mynsiem. Ngeit skhem ba u Trai Jisu u sa ktah. Haba ngi kynmaw ïa ka kitab jong u Sirak, naduh lynnong 34, ka dkhot 16 ka ong kumne: Ki khmat jong U Trai ki don halor kito kiba ïeit ïa u. Ma phi baroh, ngeit skhem ba phi la ïeit ïa u Trai Jisu, ba phi la wan ha kane ka jaka. Lymda phim ïeit, phim lah ban sngewthuh ïa ka bor ka jingkhot jong u Trai Jisu ban wan ha kane ka jaka, kut ka jaka kyntang, ban ïoh ïa ka bor pynkhiah na ki kti jong ki lyngdoh, ki ba mynsiem ki jong ngi, na ki kti jong ki nongduwai. Dei ka jingïeit jong u Trai Jisu, dei ka jingïeit jong u Trai Jisu na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ba la ong ba ki khmat jong u Trai ki don halor kito kiba ïeit ïa u. Phi ïeit ïa u Trai Jisu naduh ba ïeit ïa u mynsiem. Phi sa lah ban sngewthuh ïa kane ka sngi ban wan ban aiti ha u Trai Jisu na ka bynta ka jingpang ka jong phi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para baieit, ngeit skhem naduh ba mynsiem, shaniah tylli tynlang met bad mynsiem ban aiti ïa u Trai Jisu, un sa theh sei ïa ka jingkyrkhu halor jong phi iwei pa iwei. Un sa theh sei ïa ka jingpynkhuid jingpynkhiah ba phi donkam ïa ka jingpynkhiah na ka kti jong u Trai Jisu. Haba ngi phai ruh na ka kitab jong u Jakob lynnong 4 dkhot 4 ka ong, lada uno uno na phi u shem pynjah, u dei ban duwai. Bad lada u briew u sngewkmen, u dei ban duwai hi. Bad mynta ka sngi ba ngin ïa sngewkmen naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud, ba ngin shem, haba ngi shem kita ki jingeh jingjia, haba ngi shem ki jingpang ha ki met ki phad ki jong ngi, to ngin ïa duwai naduh ka mynsiem bad aiti ha u naduh ka mynsiem. Kane ka por, kane ka khyllipmat, bad kaba duwai naduh ka mynsiem, kaba la dep ban shah ktah na ka kti jong ki nongduwai, na ka kti jong ki pa mynsiem, sister. Duwai haba phi la poi sha ka jaka shong jong phi, duwai sha ka naduh ka mynsiem. Ïa kita ki jingthmu jong phi ha kane ka sngi phin sa ïoh mad shisha. Namar ka dei ka sngi, ka dei kata ka jubili ksiar ka ki lypa na ka bynta ki bapang. Na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba phi mynsiem. Ngi dei ban ainguh bad sngewnguh ïa U Trai Jisu. Namar dei ka jingkhot ka jong U Trai Jisu, dei ka jinglang lynti ka jong U Trai Jisu ïa nga ïa phi ko hynmen ko para, ba ngi ïoh ban poi ïa kane ka jaka. Lada dei ka jingkhot jong U Trai ngim shym lah ban poi ïa kane ka jaka. Ma nga ruh nga ïathuh shisha ïa phi. Mynnin, hooid, ha kine ki sngi ki lai, ha kine ki ar kine ki sngi ba nga lah ban wan, ba nga la ïoh ban wan. Ka sngi Jubili na ka bynta ka jingkhot jong U Blei. Ngi la ïoh ban don haduh 51 ngut ki khynnah ba don ka jingkhot jong U Blei. Ngi la ïoh ban aiti sha U Trai Jisu. Bad ruh ha ka sngi Thohdieng ngi la ïoh ban wan ban aiti na ka bynta ka Jubili na ka bynta ki nongduwai. Hooid, ha kane ka sngi ruh ngi la don ryngkat bad U Trai Jisu. Dei ka jingkhot U Trai Jisu, hynrei ngam shym don shisha kata ka jingthrang ba ngin wan ha kane ka sngi. Hynrei dei ka jingkhot U Trai Jisu ba u la pasiaw ïa ngi. Te dei ban leit beit ba ka dei ka sngi kaba kyrpang. Haba nga phai na ka jingim ka jong nga, nga sngew ba ngam don jingpang ei ei. Namar khamtam kane ka sngi, ka sngi U Trai ba mynta ka sngi, ka dei ka bynta na ka bynta ka Saint Francis Assisi jong ngi, ba ngin shim bynta ha ka sngi U Trai ba don doh hapoh ïing mane hapoh ka shong ka wan. Hynrei haba nga phai ba ka dei ka Jubili na ka bynta ki bapang mynta ka sngi, nga shu ong ba nga dei ban leit tharai. Nga shu tharai ba nga dei ban leit. Ngam don kaba ka jingngeit kaba skhem ba nga dei ban leit beit, hynrei nga shu tharai ïa la lyngngoh. Hynrei ha kane ka step pat nga ong nga dei ban leit beit. Namar ba nga dei ban leit wat da ngam don jingpang ka met. Hynrei tharai seh da nga poi ha kane ka jaka nga sngew ba nga don ka jingpang ha u ryndang. Kumba u Kpa Mynsiem mynne i la ong ba nga don jingpang ha u ryndang, nga sngew ba i ong pynban ba dei ma nga. I ong nga sngew ba ka mane nga namar ma nga, nga sngew ba nga pang u ryndang mynne haba nga duwai. Nga pang u ryndang, ngam sngew lah ba nga duwai. Nga sngew rkhiang ka ryndang. Kane ka dei ka jingktah ka jong U Trai Jisu ba dei ka Jubili na ka bynta ki bapang. Bad nga sngew ruh ha kane ka por mynne haba u Lyngdoh i ong ba nga sngew pang ba ïa ka khlieh. Ma nga ruh ha kane ka por ba i ong Lyngdoh, i khlem pat ong Lyngdoh, nga sngew ba kane ka khlieh jong nga nangne nadien ka tieng ba ïong. Te kane ka dei shisha ka Jubili bakhraw na ka bynta ka jong nga ka jong phi ko hynmen ko para. Ka dei ka Jubili na ka bynta ki bapang. Te nga sngew ban ainguh ïa U Trai Jisu ba u la khot ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi. Ka sngi khraw, ka sngi U Trai bakhuid na ka bynta jong ngi. Ba ngin mane la laitluid, ba ngin mane don burom ha ka sngi U Trai bad khamtam ka sngi Jubili na ka bynta ki bapang. To ngin ong kein ha kane ka por, la kaba ngin ïaroh jam ha kane ka sngi, ha kane ka por. La kaba ngin rah ïa ka jong ka kti ban ïaroh ïa U Trai Jisu. Namar ka jingkhot ka jingwer jong U Trai Jisu ïa ngi iwei pa iwei. Ngi ïaroh ïa Me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa Me ko Blei ko Pa. Ngi ïaroh ïa Me ko Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun ko Jisu ïa ka jingkhot ka jong Me ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun ko Blei ko Pa. Khublei shibun. Khublei shibun ko Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun. Ïa ka jingpasiaw ka jong Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Ngi ïaroh ïa Me ko Blei ko Pa. Ngi ïaroh ïa Me ko Blei. Ngi ïaroh ïa Me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa Me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa Me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa Me ko Mynsiem. Ngi ai nam ïa Me ko Jisu. Ngi ai nam ïa Me. Ngi ai nam ïa Me ko Blei ko Pa. Ngi ai nam ïa Me. Ngi ai nam ïa Me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ai nam ïa Me. Ka burom na ka Kpa, bad ka Mynsiem Bakhuid. Ai jingrwai. Ni ka jingter. Jingïeit jong me Trai, jingïeit jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingïeit jong me Trai, jingïeit jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Ei ngi la tyrwa ha me Blei Nongthaw jong ngi. Ba ngin ym bat rit jingai, Trai ngin sleng ïa ki. Jingïeit jong me Trai, jingïeit jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingïeit jong me Trai, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Ko pyrsa shynrang bad kynthei, ba ka jingkynta jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang ha u nongmihkhmat U Blei Kpa badon bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkynta na ki jong phi. Na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom kyrteng jong u. Ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang jong u. Ko Blei bakhraw, ngi dap da ka jingkmen ha kane ka Jubili jong ngi iwei pa iwei kiba pang kiba shitom ha ka met bad ka mynsiem. Kane ka dei ka jingleh niam kaba maia bad kaba kyntang tam, kaba ma me me ïeit bad me khot ïa ngi iwei pa iwei mynne ka sngi ba ngin pyndep ïa la ka jong ka deiti, ha kaba ma ngi ngi kwah ban burom ïa me, namar dei ma me uba ai jingim ïa ngi. Bad me tip ruh ïa ki jingpang jong ngi, bad me lah ruh ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. Haba ngi sngewrit, haba ngi wan sha me, me kloi ban shim noh ïa kita baroh, naba me la khot khnang ïa ngi, wan sha nga, phi kiba shitom bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjahthait ïa phi. To pdiang ïa ngi ko Trai, ha kane ka por, ïa ki jingpang jong ngi, ïa ki jingshitom jong ngi, bad ïa ki jingtyrwa kiba rit kiba ngi tyrwa sha ka duwan bakhuid jong me. To pynkyntang ïa ngi lem bad ïa ki ruh. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka sngewbha bad ka Da shisha ka long kaba shongak bad kaba dei. Ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi. Ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me. Ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badon bor bad bymjukut. Namar me la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba ka jingisynei jong me, me la wan sha ngi kiba pang kiba jia ha ka met bad ka mynsiem, ban long u nongïarap ïa ngi ha ki por baroh. Katba me dang don ha kane ka sla pyrthei, me la pynkoit ïa kiba matlah, kiba dkop, kiba shongsuid bad kiba pang haruh. To kyrkhu ïa ngi ruh mynta. mynta ka sngi, ba ngin lait na ki bor jong ka jingpang bad ki bor jong ka jingdum baroh. Bad to pynïoh biang ha ngi ïa ki jingaiei bad ki jingkyrkhu jong me, ïa kiba ngi la duh noh da ka daw jong ka pop bad ka jingbymkohnguh jong ngi. Bad kumta ko Kynrad, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ainguh ïa me katba ngi ïai pynbna da ka jingkmen khlem sangeh. Uba khuid, uba khuid, U Trai U Blei Nongpynim, pynbeit jingsawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, duwai U Blei shajrong. Hosanna, U Blei junom. Pynïaid uba wan ha ka kyrteng U Trai, pynbeit jingsawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, duwai U Blei shajrong. Hosanna, U Blei junom. Halor ka duwan U Jisu un sa wan ban kam rai ïa u kpu bad ka waiñ. 2025 snem mynshuwa, U Jisu u kyrkhu ïa kiba pang ba shitom, u pynkhiah ïa kiba pang ba shitom. Mynta hangne ka duwan u juh U Jisu un sa wan ban ïar ka duwan bad un pynkhiah ïa phi baroh ha ka met bad ka mynsiem. Ngeit ha u, shaniah ha u, kyrmen ha u, aiti lut ha u, peit sha ka duwan haba rah ïa u kpu, peit sha ka duwan haba rah ïa ka khuri, bad U Trai u kyrkhu ïa phi, un pyndap ïa phi da ka jingmaïa jong ka jingisynei ka jong u. To ngin ïa shim bynta lang baroh da ka jingriewblei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shem bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Namar kata ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi, ïa ba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Victor Lyngdoh Archbishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. Ha kane ka por ngi kynmaw kyrpang ïa ki hynmen ki para, kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi, bad kito baroh kiba la phah tyrwa Mass kyrpang ïa ki hynmen ki para ki jong ngi kiba la khlad noh. Ba U Blei u sngewsynei ban map ïa ki, ban ai ïa ki ka jingïathait ka bymjukut. To kynmaw ïa ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me. To pdiang ki sha ka jingshai ka khmat jong me. Ngi duwai kyrpang ha kane ka sngi ïa kine ki hynmen ki para kiba la phah tyrwa Mass kyrpang, ki jingpang bapher bapher ba don ha ka met ka phad ka jong ki, bad kumba la duwai kyrpang na ka bynta jong ki, ba U Blei un ktah ïa ki, ba U Jisu ba dap da ka jingïeit ka jingsbun, ba dap da ka jingisynei, un ktah ïa ka jingpang ka jingshitom, un ai ïa ka jingkoit ka jingkñia. To isynei ngi baroh ngi kyrpad ïa me, bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ba ngin long kiba bit ban ïoh bynta na ka jingim bymjukut, ba ngin ïalap ban burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Namar u bad ha u, ka long ïa me Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei bad u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Bad ka sur kaba jam ïaroh ïa U Blei. Amen. Amen. nongpyniaid, bad ko Blei kai da ka ktien U Blei, ngi nud ban duwai. Lait baroh bun na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi nang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba ïeng bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Da ka jingïeit ka jong U Trai, ha kane ka por, ha ka duwan ka dupat, to ngin ai khublei iwei pa iwei pat, ka jingsuk bad phi. Jisu Khrist, u Khun langbrot khlem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei ha kane ka sngi Jubili jong ngi kiba pang ba shitom. Ba U Trai da lade u wan ban long na ka sngi ka dawai, ka vitamin, ka injection na ka bynta jong ngi. Wan ban ai jingkhlaiñ ïa phi iwei pa iwei ha ka met bad ka mynsiem. Suk ma phi baroh kiba shah khot sha kane ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, nga ym shah hok men wan rung ha ïing jong nga, hynrei shong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa kiar. Ngam nang siewspah, nang ai por ai sor. Rung sngap na klur, pariang na kyrsan. Jingslur jingkhlaiñ, me ha ngi me ai. A Trai Kynrad, sngap ka jingkyrpad. To ai ngan ri, ha synran ding ma. Te tang ba me, Trai junom ngan sah. To ker to da, u nongshun shukor. To kdup ïa nga, ha ksangti ba piar. Ha tmier jingïap, ai ha me ngan sah. Te tang ba me, Trai junom ngan sah. Te tang ba me, Trai junom ngan sah. Pyndonkam burom ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi kyrmen ha me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun Trai ba me la wan shong sah bad ngi ha ka dur jong ka kpu bad ka waiñ. To shong sah bad ngi ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Kumba ngi la rwai Trai lyngba kane ka jingrwai, ba ong to ker to da, u nongshun shukor. To da, to ker to da sha Trai ïa nga ïa ngi iwei pa iwei ka ïing ka sem ka jong ngi. Ba ngin lait sha na ki nongshun ki nongshukor. Ngin lait na ki riewsniew ki nongbishni ki nongpihuiñ. Pyllait ïa ngi na kiei kiei ki jingsniew na kane ka pyrthei, khamtam pyllait ïa ngi na ka pop ka sap ba ngin ym pynsngewsih shuh ïa me. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, long ba mynnyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Duwai. Trai, ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ngin ïoh mad ïa ka bor jong kata ka jingpynim, ka synjat ïa kaba ngi la ïoh pdiang lyngba kine ki jingmaïa, ba ngin ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah jingkyrkhu bad khamtam ka jingkmen mynsiem ha kane ka Jubili jong ngi kiba pang ba shitom. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ma ngi baroh arngut ki lyngdoh ngin kyrkhu lang ïa phi. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh Blei ba don bor baroh kan ïaid halor jong phi, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk ka Mass ka la wai. Ngi sngew Ngi la